Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council balalam khmat duba Titas Khain kum UCM kalarai banra daga Khasi Hills Autonomous Khasi Inheritance Property Bill R1000 Arpway ha ka ying dorbar thau ain jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kaban salong ha ka pratarik unai wing katkum ka jingye thu UCM katega bill ka de na ka benta ban penyo bha lang ye ki khon chenrang ye ki jingdon jing em kum bayo lang ki khon kan thei khnang ban la ban wanra ye ka jingye bet ye biang lang ha baro ki liang wil langani kata ka kot penkam jom mi pa yanu ki mon ban ai ya kan nu ka jingdon jing em ka ba ki jingdon ba kum juru ki don ru ki benta ki ba kanikaan ka persang ya ka ban bu bet go reti baladan pat kini ki khon kenthe khon senrang ki ba penkhen ni ki kat tu ka ni ki kendon bukan usaha omno ki ba nge ki kini pa ki bele persya ikni pa dan teng gidon ki ba yo ki ba yo khala jaj ndre ki ba labut omno iki ti dostor jom kitu ki khala jaj mo ki ba yo lok iki we pa ki jai benre umri kila omno kila le omno syai nuksa omno gidon ki khon kan thei jungi ki ba yo phareng kila le phareng mo kila le phareng kila long kinong snong jong ka ri phareng omno ndang ong iki ba kindan yo ba ni mo pun kita ki mo la dalong ki ba yo na kharu ba yo khala jai tu ki bla buat ya ka ti ko stul jong tu khala jai kamot ki ma syu ban yo beta ya ka ba jong ti kini ki pa bana ko jogo poru daga baburam ngiju om barabor ba mo ka kabanyo ya ka baha pergi kun tengi om tangka kun khadu mo kabanyo lut tang kun khadu re om no kidon sawut para kan he jemen bapli ru ke syong hayen ke sumar ke kemi pa ka kun pedeng ka sumar no ngiju om ba tangka kun khadu kan yo ini ke lomba mentang ya masih mulai ban ra ini ga ai kenang ba kandon gajinya sam mentak ke equal share ke ba aila ya ki khun senrang ki jongi tam ya ki khun ya ki sama senrang ki jongi bahagi ni si nayui ya ka jingong no man sen ke jongi ya ka jing snow long desperate ke jongi ke ba ki snow bahayin kini pa hin kun dan cakap mo kadang ke jing snow kur ni yo ini thali dan re apa kidon ni ke jinggo property ba kum juru kani kanya rap iki pun sama senang ki jongi kiba omno kidon kiba apply loan apply loan teng haba nilai apply loan ke peni am ini ba ni haban peni am bangidon